Ki nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan ha Ri Bhoi District mynta ka sngi ki la leit ban ujor syndon sha u DC ka Ri Bhoi halor ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah ïa ka jingïaid lynti jong ka surok four lane ba mut shna thymmai na Umiam sha Malidor. Katei ka jingpyrshah jong ki paidbah ka la mih dei hadien ba katei ka jingthmu jong ka sorkar ka ngat ïa ki ranab lum jong ka shnong Umroi Madan, kaba don ruh ka tyllong Umbah Umdih, kaba ki paidbah ki ju pyndonkam baroh shi katta. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah C L Marsharing bad u Bah T Marbaniang, ha ka jingdon lang kiwei kiwei ki nongshong shnong ka Umroi Madan, ki la pynpaw ka jingsngewkmen halor katei ka jingthmu ka sorkar ban shna ïa ka surok four lane na Umiam sha Malidor. Hynrei kum ki nongshong shnong ki sngewsih namar katkum ka jingtip jong ki, hadien ba la dep sor jamin ïa ki jaka na ka liang ka sorkar, kan pynkynriah ïa ka jingïaid lynti jong ka surok sha ki ranab lum kiba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Umroi Madan, bad kim kwah satia ba katei ka tyllong Umbah kaba dei ka jingim jong ki nongshong shnong kan duh kan dam noh, bad na ka liang u DC u la kular ban shim khia ïa katei ka kam bad ban pynlong ruh ka jingjurip shen ïa kitei ki jaka. Kum uwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan, ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa u DC uba la sngap ïa ka jingud ka jingnam ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah noh ïa ka alignment na kaba la don lypa sha kawei pat ki bynta kiba long ki ranab lum jong ka shnong Umroi Madan, ha kaba na kitei ki bynta jong ka lum ki don ki tyllong um kiba ki nongshong shnong ki bam ki dih. Kum ki nongshong shnong ngi da sngewkhia, ngi sngewthuh ba lada ka don kano kano ka jingleh jubor na ka liang jong ka sorkar ban pynïaid ïa katai ka surok na katai ka bynta, kan long ka jingtim ïa ngi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Umroi Madan. Namar ki longïing ki longsem ngi bam ngi dih da katai ka um. Ka dei ka um kaba mih, kumno shu ong noh, ka dei ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu. Ym don tyllong um kum katai ka tyllong um jong ka shnong Umroi Madan kaba mih na pdeng jong u lum. Lada phi tih ïa u, lada phi pynkhih ïa katai ka um, la ka long, lada phi tih nangne na trai ruh, kane ka um ngim artatien ba kan sa jah. Dei na kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kata. Wei, kaba ar pat ka long ba kum nga mih khmat na ka liang jong ka ïing jong i para kynsi jong nga, ka long ba ka don kawei ka bynta kaba hap ha ka shnong Umeit bad ha ka shnong Umdoh Pyrthih. Kata ka bynta ki khot ka dei ka Umtyrnah. Ha katai ka bynta ruh katkum ka jingtip kaba ngi shu tip, ka long ba ki ong ba kin ym ïaid shuh na ka existing, hynrei kin kiew kham sha lum. Bad ngi i ba na ka liang ka jong ngi kum ki trai jaka ruh ngi pyrshah ïa kane, ngin ym ai ba kan ïaid shatai sha ki bynta jong ka lum, hynrei lada ki ïaid na ka existing, ngi long kiba kloi ban ai ïa ka jaka. Khlem da pynwit ïa kata ka roi ka kiew jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Tang dei ta i kyntien hi, ngi ai khublei ïa phi lang baroh. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw, namar na ka liang ka jong u DC u la pynsngew, u la pynsngap bha, namar ba ngi la submit lang hangto bad ki dur ki dar kiba ïadei bad kita ki tyllong um kiba ngi bam ngi dih. Bad na ka liang ka jong u u ong ba un sa shim khia ïa kane ka kam ban ïakren bad ka Revenue Department jong ka DC Ri Bhoi District ba kin shim khia. Ngi wan kynduh ïa DC kum ki nongshong shnong jong ka Umroi Madan. Te i DC i la ai kata ka jingkyrmen ba in sa wan hi da lade ban wan inspect ïa kata ka jaka kaba don hapoh Umroi Madan, kaba kin change ïa ka alignment sha kita ki jaka kaba don ki tyllong um. Te na kata ka tyllong um, ki nongshong shnong ki bam um mynta, mynne, mynnin bad ki pateng ba nang wan, ki pyndonkam na kata ka jaka. Te lada ka duh noh katei ka jaka, katei ka tyllong um, lada ka wan kata ka surok, te naei pat ngin ïoh ka tyllong ba kum katei? Ha ka jingshisha katei ka tyllong um jong ngi ka la dei ka um ksiar. Te kiba bun ruh ki nongshong shnong ha Umroi madan jong ngi ki dei kiba duk, kiba im da kaba la sngi. Baroh shi katta ki ïa bylla ban ïa pet khaw. Te lada jia ba katei ka um kan duh noh, ki hap ban pet sa ïa ka um pat. Te kam dei ka jingduhnong kaba khraw ïa ki nongshong shnong jong ka Umroi madan jong ngi. Dei halor kata ka daw ngi ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kane. Lada kan ïaid kata ka khurlin na kitu ki ranab lum kiba don tyllong um ki jong ngi, lada kan duh katu kan long ka jingtim ruh ïa ngi ha ki pateng ban wan kiba hadien habud. Te dei ha kata ka lor, halor jong kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi wan ban ujor ïa kane ka kam ha u DC lane ïa ka sorkar ba ngin pyrshah ba kan ym ïaid na kitei ki bynta kiba don ka tyllong um. Te dei na kata ka daw ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewkhia ïa kane. Te bad kiba bun hi ruh ki nongshong shnong kim sngewtynnat hi ruh ban leh kumta. Te dei halor kata ka daw ngi hap ban shim ka jingkitkhlieh kum ki rangbah ha shnong ha thaw. Hynrei ngim dei ki nongïalam shnong, ngi dei ki nongshong shnong. Te la ngam sngewthuh ba kiei pat ki nongïalam shnong ba kim i ïa kata ka jingduh jong katei ka spah bah jong ki nongshong shnong. Te tang kita hi ki ktien, khublei shibun.